Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka sarkar India kala rai ban khang ya ka jingde ya ki CCTV camera bat ki we ki ter na China bala pynmih da ki company kum ka hik vision dahua bat ka tipiling naduh ka tarik jong April araja apun riu ya ka ni la lekat kum ka standardization testing and quality certificate STQC ha ka ba ki CCTV ki dan kam ban yo bor shwa bande ya ki ha India klem yo ya kata ka STQC anamla bandi ya kita kiter hapo India ka jingtip ka bala yo laong ba ya kani lalet ka sarkar khanang ban wanra ya ka jing shingan ni kata ka security hapo kari kani ka jing khang ka sarkar kan kata bha ya ka yo ki CCTV na ka daw ba kala jor bha kata ka jing pau ba nakibadi ha India ba dai ki bon ki bawan na po kari China baroh ki snam ki bala dep ki karkhana na India ki lapan keu bha ya ka jing pynmih ya ki CCTV camera